Paralog menta ngan wan ra shapi ya ka wei ka khana ka basnyau sin ei hatu kata parkani ka khana kadai ka khana shapang uwei ukhon swet ukhon rangli hendai menshua chisin ladon laingut shipara kibala yasa kon swet suda ka ying jongki ka don harot ka wei ka klau pat kim don lok kim don jor satya ki baju ya wan ya lek lang patki kini ki hen men arngot ki lele ben shibon ya la upara khatu jongki nadu ka shat ka tiu hadu ka tho ding ka tho preu ka tong ka tong wa ka sait ka klem baro ban ong shikanten ka traying ka traysem ki le pengat ki le shenya teli telang tang ha ki terpeng jo upara jongki patja dai ba om ya dai ka jingmut tang khandiat ru ya kata ka mun jongki ka basa pat ka bami nang ta satang ka jing klumar suda pat teng teng hadu pakin de ya tha ya kanjat ya sho yu para namar ka jing pomla jong u pan penbiang ne penbit ya ka jing kwa ka jongki nadu ka bam ka diru une upara kadu uyo tang na ka batam bat na ka badep kan tat na kian men jung Henry wat la ka tau sha le ben ru usuk pat ka jing mot ka jing berkat marwe tang haba uyo le shalom shawa Henry tat kishu ya don lang hayeng udap satang ki jing jenjat suda ha ka jing mot pat urit men sen hala marwe ha ka wei ka sngi kat ba udang lek tho ding ha po ka wei ka klau ka ba he wa ula shuya kendu kendet bat wei ukla ba ukla san pat une ukla uba uya kendu ula ang shahe la ka shentur ka ba da he sat pat uthlek ro une ula sei kumba shipro pat ujau tu tertho sa ka tamain utamo bat ula ong hang ta ngan dak yeme ula ong ukla ya une ukon swet papli bat une ukna ula ong ha uta ukla da ka ba phai ten men dak kumnu yanga wow la klem da kot kenya ka jutang la ong une ukna me wan ban pen klumar me ya ka yeng ka sem jonga ka trei ka ta jonga dei me bawan ban pom ya kiting kisi ki jonga pet sao dong jong me thali lut kilom kiwa pet yap lut kimrat kimreng ki ba ngala du pan bam do minta om sa shu tang ka weiru ka skei ka thong hang ne haklau na du ba me uban reu uwan ban thau ya ka yeng ka sem hapo ka ne ka muluk ka jonga ukla ula paik ten nadu bawan me baro ka do ru ngam yo shu ban ba menta nga ha ban bam satang ki deu pertha suda kumta kala dei sa kapali jonga pangan bam do dame hangta utaw khana bapli ula paik ten ngan aya me kat ya ka ba me kwa Henry tang ka we nga pan na me tus nyau ba da pensa lem ya ka man sin jonga new ma men imma me la ong ukla la da me le ya ka ei ka ba nga ong ka kamru ka ba jam ma men le pan men wan ra tang chi song ka mlu aga kti jong me pan men yo i ba ki masi ki blang kin bot ya me kumta men wan lam ya ki shane shapadon manga patay sa tang kata kabala ban palaj im ya ka man sen jong me melasyo thuk ni em la ong ukla kumta uneu khna ro ha ka jingting ka balapalat namar ba uting un sa sha pnyap bam do ei ha utaw kla ula ong ngan le ya ka ei ka ba me ong ula ko ngu ro de la ka kli kumta kum la shai une ukon swet ula le kumba la ptha une ukla ula song da kamalo hakajan pat enda ula senrek ya kata kamalo
ha ki plang ki jermi kumta ulu sempat rude dakajan ha kita ki plang ki jermi paro enda ki blang ki leyo iba une ura takameluk hakti pet enda ki leyo amat ya ki plang ki jermi ki ba ula dep ban senrek takameluk bat utang syutit hu kini ki lepen stet ban lek pot ya une ukon swet naduk ki blang haduk ki mesi pada kene ka boy une ukon swet ulek lam ya kini ki blang ki mesi syaduk ka krem pasyong basa une ukla enda ulopoy ha kata ka krem sa jong une ukla une ukon swet ulaong masan ngala le ya ka ka ba phikwa nanga kumta kila bot gini ki blang ki mesi la ong une ukna kumta uklaro da ka jingkmen ula paikten kalabha wan biang kumju la shai ngan ai yeme ukon swet ula le kumju biang kum la shai ula le yalam kambun shu ki blang bat ki mesi uklaro une usur ke sahe bat udas nyau ba ban yo bam kya ki dok blang ki dok mesi ula kren nyau ba ula kren nyau miet no ya kata ka jing bat kular bat ka jing bat hok jong une ukon ban reu kumta kumaka sngi babot ukla ula sei uwei ular la ne umau la nai na unyuk tman jong bat ula ong ha une ukna shim ye une ular lane umau lanai bat wat le de ye u hanoro lem da mela ban shem ya unong thet ubala ban tep da kitangka hadu ba unda do ya ka jing pranai jong wat le de ye u hanoro like tang hakis em na mar bakis em ki long ki barius pa bat tang maki ki bala ban siu ya kador jong kumta ukon swet ula lek pai shla yeng henry shem le ya thu ya kien men jong ha kata ka jing ya kandu jong bat uta ukla bat ki hen men jong ro kim shem la lap ne suba ya namar ba wan kit la ki deng ki preu kat ba wan pai shla yeng ki shu tharai halade ba ulek tho deng tho preu kum ba ujulek man la kasngi kum la shai une ukun swet ula ke tang step pranga pa ula lek ban le yaki kam ki tum ki ba udai ban pendep ban enda ula la dep yaki ta ki kam yeng jong ula lek marwe ban lek de uta umau lanai sha ka yeng usim henry wat la da ki la dep sailut ya baro katangka ba don na ka yeng sim shem la la satya ban tap lut ya kata ka jing pernai jong uta umau kordor henry la kumta jaj paki dei kis im uta ukon swet ula ai shu ai no ya uta ular la ni umau lanai bat ula lek khot ya kien men jong hadin kata ban lek kit ya kata katangka ka pisa ka ba ulayo na ka yeng sim kini ki hen men ha ka jaka bakin kmen ba upara jongki uba ki iben baro shi kata ula penrus pa yaki hatu kata henry kini ki hen men kila kala bishni penban ye ubabli par kila thau buj ta kumno bakin le pan yo penyap ye chisendon bat ban shu shok ne pom ye kis nyau ta sang kakam namar jaj pa udai udok usnam la jong kumta ha ka bakhat tu kila lek lam ye ha ka wei ka thliu ka bachliu ha rot jong ka wei ka khlaba bat hang ta kila khnyet ye shapo kata ka thliu ka bachliu ba la uyam kat no ro don ba pen snyau satya ye kumta ula sa hang ta hapo kata ka thliu klem pam klem di
Hakaba ula tangan ula dik kemensen hadu dan pertesu. Kumta uni ukon swet ula thau kalat kabut da kumno ro. Pan kiu na kata katliu. Henry idon lat idon lenti setia. Unlek kiu da kumno ken. Haba kane katliu hatrai kasyuang luhur keriat. Kalem da don kano kaliang ba padon ba lait pan kiu syacrong. Kumta haba uni ukon swet uyo ba idon kalat kajing kermensyu pan lait da kumno ro. Uni babli marway hapok kata katliu ukendo yala kajong kajing imangta. Jia kat kabajia long kat ya kaba kalong. La kadai yang ngaban yap no hangni ay ngan yap larai uni ukon swet marway hangta hapok katliu. Kat ba uni ukon swet udang syong snyaw si marway pan perkat ya kajing yap jong hapok kata katliu. Klem da poy perkan uni ukla ulawan syong kentuj hakmat kata kakrem. Udah penok yala utrong kentep syapok katliu. Bat udah ong ruk de ya utau kena. Kiu na utrong jonga. La ong ukla hangta. Bat utau kena ro. Ula pelong telai da utrong jong ukla. Bat ula let kiu ya kata katliu beran. Bat hadin kata ukla ula ong ha utau kun swet. Syong kulai halor kamet jonga. Ya ngin ya let jing let bat nga. Pat ngan let ya lam ya me sya kipuri blay. Utau kena klem kano kajing ting ne kajing sier ya utau kla usyong halor jong pat ula bat hitreng na kamet jong ukla. Lai benai kila ya yaj ha kilenti kipadap tang da kitlen kirakot. Enda haba utau kena uyo iya kini ki padon sao dong jong ulas tang ban kem syapteng. Pat ukla haba uyo ba uneu kena ula kem syapteng ula ong. Wat teng en don badat yame kat ba medang syong kulai halor umasan jong me. Endala akut kita kilai benai kilawan poy hakaway kawa kabahe pat kabasan ba. Ya kepenkiang jong kata kawa don bala ban siat ta uknam na siliang sya siliang. Henry hamar hapdang jong kata kawa kadon kaway kayeng ba kayeng san kabalay mala. Kani hapdang jong kata kawa kasyu thaba krek shikrek i kumba da kaksir suda la thau yaka. Ukla ula ong utau kuna ba let ya lam ya haduk kata kayeng kaba thaba krek shikrek kaba itang da kaksir suda. Bat ula batay ya utau kuna ro ba kumno uday banle enda ula poy hangta. Ula ong katay kayeng kaday kayeng jong kasoti koina. Kadon armut kihenmen kisyong kisa hakatay kayeng. Hakamala kabanungkong kaday kayeng jong kahenmen kabanungkong. Bat kabaar pan kaday kayeng jong kahenmen kabaar. Bat kamala kabalay kabahajrong tam kaday kamala kabasyong kabasa kasoti koina. Kumta mensyong kulay halor jonga. Bat katba ngadang jingi men piam kan halor kamet jonga. Bat endala poy hatrai jong kata kayeng men yo iya kitay kilay ngot ki kentay ki penok la usnyo ubakot haduk kislaom. Men sakem keng ya usnyo jong ka ha kabakado. Bat mentang syuyo bat ne yo snok kat ya uta usnyo jong ka wat pelaju. Enda keren na kabanongkong bat hakaba arsin ru medai ban sngap hijar. Henry ha kabalay sen medai ban jubab ya kajing kali jongka. Metap syu jubab ya kajing kali jongka
กันริงยเมดอุสยุจรงจงกาชดุกลายมาลาหางตางันสเล็กเนาะปัดเมรุเมนสติบกุมโนปันแล